Hashwa ba ngin sdang ban duwai, to ngin sngap shwa ïa ka ktien U Blei. Ka jingduwai kam dei tang ka jingkren sha U Blei, ka long ruh ka por ba ngin sngap ïa ka sur jong u lyngba ka ktien bakhuid. Haba ka jingngeit jong ngi ka tei halor ka ktien U Blei, ka dohnud jong ngi ka dap da ka jingkmen, ka jingkyrmen, ka jingsuk bad ka jingngeit ba U Blei u dang trei na ka bynta jong ngi wat haba ngim ïohi. Lada phi dang ïaid lyngba ki jingeh ha ka liang ka ïoh ka kot, ka pisa lehse, lada phi kyrduh kam, lada ka kam khaïi jong phi kam ïaid beit, lane phi sngew ba ka jingeh ka la kham khia ban ïa ka bor jong phi, kane ka jingduwai ka dei kyrpang na ka bynta jong phi. Mynta wat peit sha ki jingeh, peit sha U Blei uba long u nongïarap, u nongpynbiang bad u nongpynphai biang ïa kaei kaei kaba ngi la duh noh. Ka ktien U Blei ka ong ha u Isaïah lynnong 61, ka dkhot 7: Namar phi la shah lehraiñ, phin sa ïoh arshah. Namar phi la shah pynjah burom, phin sa ïoh ban kyrkoh ha ka apot jong ki. Te kumta phin sa ïoh arshah ha ka ri lajong, syrtok ka jingkmen jong phi junom. Bad ha u Isaïah 60, ka dkhot ba 5 ka ong kumne: Ynda pha ïohi ïa kane, phan sa phuhmat, ka dohnud jong pha kan sa kyndeh da ka jingkmen. Naba ka duriaw kan sa theh lut sha pha katba ka don, bad phan sa khur lut ïa ka spah ki jaitbynriew. Kine ki jingkular la ai sha ki briew U Blei hadien ba ki la mad ïa ka jingjulor bad ka jingduh kaba khraw. Hynrei U Blei um shym la kular tang ban pynphai ïa kaba ki la duh. U la kular ban pynphai biang ka burom bad ka bynta kaba arshah. U Blei uba la leh ïa kane ha ki por ki mynbarim, u long uta u juh U Blei uban leh kam bah na ka bynta jong ngi mynta. Namar U Blei um ju kylla, ka bor jong u kam ju duna, ka jingïeit jong u ruh kam ju kut. Kumta mynta to ngin wan sha khmat jong u da ka jingngeit. Ko Blei ko Pa ba ïeit, nga wan sha me ha ka kyrteng bakhuid jong u Jisu Khrist. Nga sngewnguh ïa me namar ba me long u Kpa uba ïeit ïa ki khun jong me. Wat haba ngi mad ïa ki jingeh ki jingjynjar, me long uba bha. Wat haba ka kamai kajih jong ngi ka duna, me long u nongpynbiang ïa kiei kiei baroh ki jingdonkam jong ngi. Wat haba ki jingkhang ki khang, me lah ban plie ïa ki lad kiba ym don mano mano uba lah ban khang. Ko Trai, mynta nga wan ym tang ban pan, hynrei ban ainguh ïa me. Nga ngeit ba me ïohi ïa man la ka jingeh jong nga. Me tip ïa ka jingsngewkhia kaba nga kit ha la marwei. Me tip ïa ki bills kiba dang ap ban siew. Me tip ïa ki ram kiba dang sah. Me tip ïa ki jingangnud bad ki jingduh jingkyrmen kiba ngam shym la ïathuh ïa ino ïano ruh. Hynrei ym don kaei kaei kaba rieh na khmat jong me. Nga aiti ïa baroh ha ki kti jong me ko Blei. To pyndap ïa ka dohnud jong nga da ka jingsuk jong me. Pynkhuid ïa ki jingmut jong nga na ka jingsheptieng. Pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong nga ba ngan shaniah ha me wat haba ngam pat ïohi ïa ka jubab. Trai, nga ngeit ba me dang trei na ka bynta jong nga. Nga ngeit ba me dang plie ïa ki lad kiba ngam pat ïohi. Nga ngeit ba me dang pynkhreh ïa ka jingkyrkhu kaba khraw ban wan ha ka por kaba me hi me la buh na ka bynta jong nga. Kynrad, ai ba U Mynsiem Bakhuid un pyndap ïa ka dohnud jong ngi ha kane ka por katba ngi dang duwai. Ai ba ka ktien jong me kan pynim biang ïa ka jingngeit jong ngi. Bad ai ba ha kaba kut jong kane ka jingduwai ngin mih da ka jingsngewskhem ba me la dep sdang ban trei ha ka jingim jong ngi. Ha ka kyrteng ba don bor jong U Jisu Khrist. Amen. Ka ktien jong U Blei bad ka jingduwai. Shuwa ba ngin bteng ban duwai, to ngin pynkynmaw biang ïa ka ktien U Blei. Ka ktien jong U Blei kam ju leh noh ei. Haba U Blei u kren, ka ktien jong u ka trei, ka pynim, ka pynkhlaiñ, ka pynkylla bad ka wanrah ïa ka jingkyrmen. Kumta, wat peit tang sha ka jingeh kaba don ha khmat jong phi, peit sha ka jingkular jong U Blei. Trai, mynta nga pynbna ïa ka ktien jong me halor ka financial situation jong ngi. Me la ong ha u Isaïah 61 ka dkhot ba 7, ha ka jaka ka jingshah lehraiñ jong phi, phin ïoh ïa ka bynta kaba arshah. Trai, ngi pdiang ïa kane ka jingkular da ka jingngeit. Ngi kyntait ban im ha ka jingsngew lehraiñ. Ngi kyntait ban ngeit ba ngi sahkut ha ka jingduh jingkyrduh, namar ka ktien jong me hi ka la ong phin sa ïoh arshah. Ngi ngeit ba me la pynkhreh ïa ka jingbha kaba kham khraw na ka bynta jong ngi. Lada don napdeng jong ngi ba duh kam duh jam, me lah ban ai ïa ka kam kaba kham bha na ka bynta jong ki. Me lah ban plie ïa ki lad kiba thymmai. Lada don napdeng jong ngi ba la mad ïa ka jingeh ha ka liang ka pisa, me lah ban pynkylla ïa kata sha ka jingkyrkhu. Namar me long U Blei uba ai jingkyrkhu ïa kiba ïeit ïa me. Ko Trai, pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi ba ngin ap da ka jingshaniah ha me. Wat ai ba ka jingsheptieng kan synshar ïa ka dohnud jong ngi. Wat ai ba ka jingduh jingkyrmen kan pynlamwir ïa ka mynsiem bad ka jingim jong ngi. Hynrei, ai ba ka ktien jong me kan synshar ïa ka mynsiem jong ngi, bad ba kan long ka nongïalam jong ngi ha man la ka sngi. Ko Blei, me la ong ruh ha u Isaïah 60 ka dkhot ba 5, ka spah jong ki jaitbynriew kan wan sha phi. Ko Trai, nga tip ba baroh ka spah jong ka pyrthei ka dei ka jong me, ka wan na me. Ym don kaei kaei kaba eh ïa me. Ym don ka jingeh kaba khraw palat ïa ka bor jong me. Kumta, nga shaniah ha ki jingkyrkhu jong me. Lada ka jingïarap jong me kan wan lyngba ka kam kaba thymmai, nga ainguh ïa me. Lada ka jingïarap jong me ka wan lyngba ki briew kiba me phah, nga ainguh ïa me. Lada ka jingïarap jong me kan wan lyngba ki lad kiba ngam pat mutdur ruh, nga ainguh ïa me. Namar me dei U Blei uba leh palat ïa kaba ngi pan lane pyrkhat. Ko Trai, plie ïa ki jingkhang kiba la khang slem. Plie ïa ki lad ban ïoh kam ïoh jam. Plie ïa ki lad na ka bynta jong ngi. Plie ïa ki jingïadei kiba bha. Plie ïa ki jingkyrkhu kiba la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Nga duwai ba ka jingkyrkhu jong me kan ym long tang na ka bynta jong nga marwei, hynrei ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem jong nga. Ai ba ngan lah ban ïarap ïa kiba duk. Ai ba ngan lah ban ai da ka jingsngewkmen. Ai ba ka jingim jong nga kan pynpaw ïa ka burom jong me. Ko Trai, to pynlong ïa nga kaba ïaineh ha ka jingngeit. Wat ha ki por ba ngam ïohi ïa ka jubab na me, ai ba ngan ïaineh skhem ha ka jingngeit. Wat ha ki por ba ki jingeh ki khang lad khang lynti ïa nga, ai ba ngan dang ïaroh ïa me. Namar nga tip ba U Blei uba sdang ïa ka kam kaba bha ha ka jingim jong nga, un pyndep ruh ïa ka. Ko Trai, nga aiti ïa ka lawei jong nga ha kti jong me. Nga aiti ïa ka kam jong nga. Nga aiti ïa ka ïing ka sem jong nga. Nga aiti ïa ka pisa jong nga. Nga aiti ïa ka mynsiem jong nga. To synshar ma me halor jong nga baroh. Bad ai ba man la ka sienjam jong nga kan long katkum ka mon jong me. Ha ka kyrteng ba don bor jong U Jisu Khrist. Amen. To ngin bteng ban duwai da ka jingngeit. Ko Pa bad ko Blei ba ïeit, nga ainguh ïa me namar ba me long U Blei uba ïohi ïa ki jingeh jong nga baroh. Ym don kawei ruh ka jingeh kaba mem ïohi. Ym don ka jingeh kaba rieh na khmat jong me. Wat haba nga sngew ba nga ïaid marwei, me dang don ryngkat bad nga. Trai, kumba ka ktien jong me ka ong ha u Joel lynnong 2 ka dkhot 25, Ngan pynphai biang ha phi ïa ki snem kiba la bam da ki locust. Ko Trai, nga ngeit ba me long U Blei jong ka jingpynphai biang. Nga aiti ha me ïa man la ka por kaba nga la duh. Ki snem kiba la dap da ka jingeh, ki snem kiba la dap da ka jingduk, ki snem kiba la dap da ka jingkhuslai, ki snem kiba la dap da ka jingap khmih lynti. Ko Trai, wat ai ba kine ki snem kin long kiba lehnohei. Pynlong ïa ki ban long ka jingïasam jong ka jingngeit bad ka jingïaineh jong me. Nga ngeit ba me lah ban pynphai biang ïa kaba nga la duh. Me lah ban pynphai ïa kaba la julor. Me lah ban pynim ïa ka jingbha na ka jingeh. Namar ym don kaei kaei kaba eh ïa me. Ko Blei, ngi ïohi ïa ka ktien jong me ka ong ha u Isaïah, lynnong 43, ka dkhot 19. Hap peit, nga dang leh ka kam kaba thymmai. Mynta ka mih phluit, phim ïohi ïa ka? Ngan thaw lynti na ri kynjah bad ki wah ha ri shyiap. Trai, kumba ka ktien jong me ka ong, nga dang thaw ka kam kaba thymmai. Nga pdiang ïa ka kam kaba thymmai ba me dang pynkhreh ha ka jingim jong nga. Wat lada ngam pat ïohi ïa ka, nga ngeit ba me dang trei bor bah. Wat lada ki jingkhang ki dang khang, nga ngeit ba me hi men sa plie ïa ki. Wat lada ki briew ki ong ba ym don lynti, ym don lad shuh, nga ngeit ba me lah ban thaw lynti ha ka por ba ngim poi pyrkhat. Ko Trai, ai ba kane ka bnai kan long ka por jong ki jingkyrkhu kiba thymmai. Ai ba kan don ki lad kam kiba thymmai. Ai ba kan don ki jingïakynduh kiba thymmai. Ai ba kan don ki lad jingïoh pisa kiba thymmai. Ai ba ka jingïarap jong me kan wan ha ka por kaba biang. Nga ngeit ba ka por jong me ka long kaba bha tam. Ko Trai, wat shah ïa nga ban duh jingkyrmen. Hynrei ai ba ngan ïaineh ha ka jingduwai. Ai ba ngan ïaineh ha ka jingngeit. Ai ba ngan ïaineh ha ka jingkohnguh ïa ka ktien jong me. Ko Blei, hikai ïa nga ban pynïaid hok ïa ka pisa ba me la ai ha nga. Ai ha nga ïa ka jingstad ban pyndonkam bha ïa ka. A Trai, pyllait ïa nga na ka jingpynlut kai ïa ki pisa ba me la kyrkhu ha ka jingim jong nga. Hikai ïa nga ba ngan tip ban kynshew. Hikai ïa nga ba ngan tip ban ïarap ïa kiba donkam. Hikai ïa nga ba ngan tip ban pyndon burom ïa me ha man la ka bynta jong ka jingim jong nga. Ko Trai, ai ba ka jingim jong nga kan long ka sakhi. Ai ba ki briew kin ïohi ïa ka jingbha jong me lyngba ka jingim jong nga. Ym dei ban pynkhraw ïa nga, hynrei ban pynkhraw ïa ka kyrteng jong me. Nga duwai ruh na ka bynta baroh kiba dang peit ïa kane ka jingduwai. Lada don kiba la duh ïa ka kam, plie ïa ki lad ba thymmai na ka bynta jong ki. Lada ki don kiba kit ïa ka ram kaba khia, ai ha ki ïa ka jingstad, ka jingïarap bad ka lad ban lait na ka. Lada ki don kiba pynïaid ïa ka kam khaïi, hynrei ka kam jong ki kam long kumba ki la khmih lynti, kyrkhu ïa ka jingtrei jong ki. Ai ba kin kynduh ïa ki briew kiba bha, ki nongthied bad ki kabu kiba thymmai kin wan sha ki. Lada ki don kiba sngew marwei bad ki dap da ka jingsheptieng bad ka jingkhuslai namar ka jingeh ha ka liang ka pisa, ai ha ki ïa ka jingsuk kaba wan na me. To pyndap ïa ka dohnud jong ki da ka jingkyrmen. To pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ki. To pynkynmaw ïa ki ba me U Blei bad U Kpa jong ngi, mem ju ïehnoh ïa ki khun jong me. Ha ka kyrteng ba don bor jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen. Ka jingpynbna ïa ka jingngeit bad ka jingkyrkhu. To ngin pynbna ïa ka jingngeit jong ngi bad ngin ainguh ïa ki jingkyrkhu kiba U Blei u la theh sei halor jong ngi. To ngin ïa duwai lang. Ko Blei ba ïeit, nga wan sha me da ka dohnud kaba dap da ka jingngeit. Ngam shaniah ha ka bor jong nga hi, ngam shaniah ha ka pisa jong nga hi, ngam shaniah ha ki lad jong ka pyrthei. Nga shaniah tang ha me, U Blei uba im bad uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Trai, nga pynbna ha ka kyrteng U Jisu Khrist ba ym don satia ka bor jong ka jingduk kaban synshar ïa ka jingim jong nga. Nga kyntait ïa ka jingsheptieng, nga kyntait ïa ka jingduh jingkyrmen, nga kyntait ïa ka jingartatien. Nga pdiang ïa ka jingsuk, ka jingkyrmen bad ka jingngeit kaba wan na U Mynsiem Bakhuid. Ko Trai, to kyrkhu ïa ka kam jong ki kti jong nga. Katba nga trei da ka jingïaineh bad da ka hok, ai ba men pynmih ïa u soh uba bha. Ai ba ka jingïarap jong nga kan nang roi man ka sngi. Ai ba ka kam kaba nga leh kan long ka jingkyrkhu ym tang ïa nga, hynrei ruh ïa ka ïing ka sem jong nga bad ïa kiwei pat. Nga duwai na ka bynta ki samla kiba dang wad kam. Trai, plie ïa ka jingkhang kaba dei na ka bynta jong ki. To ïalam ïa ki sha ka jaka kaba me la pynkhreh. Wat shah ba kin duh jingkyrmen katba ki dang ap. Nga duwai na ka bynta ki kmie ki kpa kiba trei shitom ban pynbiang ïa ka ïing ka sem. Ko Trai, to ai ïa ki ka bor. Ai ka jingkoit jingkhiah, ai ka jingstad. Ai ïa ki ka lad kaba thymmai ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong ka ïing ka sem jong ki. Nga duwai na ka bynta ki briew kiba pynïaid ïa ka kam khaïi. Kyrkhu ïa ka kam jong ki, ko Trai, pynroi ïa ka. Ai ba kin trei da ka hok bad da ka jingngeit. Ai ba ki jingïadei kiba bha bad ki kabu kiba thymmai kin plie ha khmat jong ki. Ko Trai, nga duwai ruh na ka bynta kito kiba kit ïa ka ram kaba khia. To ai ha ki ïa ka jingstad ban pynïaid bha ïa ka pisa. Ai jingïarap ha ka por ba ki donkam. Plie ïa ki lad ba kin lah ban pyndep ïa ka jingkit khlieh jong ki. Bad ai ba ka jingsuk jong me kan synshar ha ki dohnud jong ki. Ko Blei, nga sngewnguh ïa me wat hashwa ba ngan ïohi ïa ka jubab. Nga ainguh ïa me namar nga tip me dang treikam na ka bynta jong nga. Nga ainguh ïa me namar ka ktien jong me kam ju bakla. Nga sngewnguh ïa me namar ba me long uba ïaineh ha ki jingkular jong me. Nga ngeit ba ki sngi kiba kham bha ki dang wan. Nga ngeit ba ka jingkyrkhu jong me kan paw ha ka por kaba biang. Nga ngeit ba men pyni ïa ka bor bad ka jingïeit jong me ha ka jingim jong nga. Nga aiti ïa ka lawei jong nga ha ki kti jong me. Nga aiti ïa ki jingeh jong nga ha ki kti jong me. Nga aiti ïa ka pisa jong nga. Nga aiti ïa ka ïing ka sem jong nga. Nga aiti ïa ka kam jong nga. Nga aiti ïa baroh ha me. To leh katkum ka mon jong me. Bad ai ba man la ka bynta jong ka jingim jong nga kan pynpaw ïa ka burom jong me. Ha ka kyrteng ba don bor tam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Sngewbha ban like bad thoh amen lada kane ka jingduwai ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Tangba wat kut tang hangne, bteng ban shaniah ha U Blei, bteng ban pule ïa ka ktien jong u man la ka sngi, bteng ban duwai khlem da duh mynsiem. Wat klet ba U Blei u trei wat haba phim pat ïohi. Ka por jong phi ka lah ban long kaba jlan, hynrei ka por jong U Blei ka long kaba janai. To ïaineh ha ka jingngeit, to ïaineh ha ka jingkyrmen, to ïaineh ha ka jingïeit jong U Khrist. Bad ai ba ka jingïasyllok, ka jingsuk bad ka jingkyrkhu jong U Trai kan don bad phi bad ka ïing ka sem jong phi mynta bad junom. Amen.